Khublei shibun ïa ka jingkyrshan jong phi ïa nga ba nga la poi 2K tam subscribers, la jan la 2500 kumta ei. Te khublei shibun, khublei shibun, shibun ïa ka jingkyrshan jong phi. Te God bless you. Lada ym dei ka jingkyrshan jong phi nga ngam lah ban poi haduh kane. Te khublei shibun. Te nang ïai kyrshan shuh shuh ïa nga ba ngan nang pynmih shuh shuh ïa phi ki videos kiba ai jinghikai ïa phi, ba phin ïoh jingmyntoi, bad ki videos kiba ai jingtip ïa phi, khnang ba phin tip ha kylleng sawdong jong kane ka pyrthei. Te bad kiwei ki videos ruh kiba ngi hikai kiba kumno phin earn, phin kamai pisa lyngba ka phone, bad lane kiwei kine kitai offline ruh. Te nang kyrshan, nang subscribe kine ka channel, phin ïohi shibun bad kiwei kiwei pat ki videos. Te kane ka video ka dei kyrpang da bynta kito kiba request ïa nga kumno ban register ha u Hello Meghalaya. U Hello Meghalaya u dei u apps uba ki dang dep launch man ha kane ka bnai, ba ngi lah ban peit ïa ki film Khasi, kine ki video jong ki jingrwai kiba pynmih napoh Meghalaya hi. Te phi lah ban peit ha une. Te don na pdeng jong phi phi lah kwah bha ban peit. Tangba phim, kam ynda phi lah plie hangto kam long re namar ba hap register. Te kito ïa namta kito kiba request ïa nga, te nga pynmih kyrpang kane ka video da bynta jong phi bad namta kito kiwei ruh kiba pat tip. Kane ka dei ka video ruh kyrpang namta jong phi. Peit kane ka video haduh ban kut, phin ïohi kumno ba phin register khnang ba phin ïoh ban peit ban sngap ki jingrwai kiba itynnad itynnad kiba pynmih na kane ka, napoh ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Te ha kane ka por to ngin ym pynslem shuh, ïa ngin ïa shaphrang. Nyngkong phi dei ban ïaid ha Play Store, search Hello Meghalaya. Ynda phi dep search Hello Meghalaya, yes, to dei Hello Meghalaya. Te hangne phin ïoh ban peit ïa ki videos, ki jingrwai, ki comedy, ki film, baroh khoit kiba dei ki jong ki Khasi kiba pynmih napoh Meghalaya. Te ngin ïa ap haduh ba kan da dep download. Te ngin ïa shaphrang ma ynda ka da dep download. To ka la dep install mo. Te ynda la dep install, te sa click open. Ynda phi la click open, te kan paw kumto home screen jong ka. Te katba phim pat register em, phim lah ban peit ïa kitei ki film kiba paw hangtei. Namar ba phim pat dep register. Te to register shuwa, ïaid more, click login lane register. Ai mobile number jong phi, ai register, click register. To ai mobile number jong phi. Dial mobile number jong phi. Ai next. To hadien phi dep kan phin sa ïoh OTP. Te ynda la ïoh OTP. To nga la dep submit. To ynda phi la dep submit, thoh ïa ka first name, ka kyrteng jong phi. Te ka last name, ka kur ne ka jait jong phi. Te ai ka email, kano kano ka email, ai ka email address jong phi. Te to ïa sharum. To ai ka date of birth jong phi. Te ynda phi la dep ai date of birth, to ïa sharum, ai gender. Te lada phi on kito phin hap pyndap more details shuh shuh. Te nai lada phim on ruh ka long hi. Te ka long register successful. Te mynta phi lah ban peit kine ki film baroh phi, ki movies, ki jingrwai baroh khoit peit. Nga lah ban peit kito. Te kumta. Te tang kumto hi. Te khublei shibun. Wat pat pynkut ïa kane ka video lane wat ym peit sha kawei pat ka video katba phim pat dep ban subscribe. Ma, ngi dei ban kyrshan iwei iwei. Para doh, para snam, para jaitbynriew. Ngi dei ban kyrshan iwei iwei. Te tang kata hi da kaba ngi kyrshan tang ba phi leh shu subscribe bad like. Ka like kum ka jingai mynsiem jong phi nga. Te tang kata hi te nang kyrshan nga na kawei ka por sha kawei ka por. Nang ïoh mynsiem shuh shuh ban pynmih kum kine ki videos, ki jinghikai, ki jingtip bad kiwei kiwei ban kamai pisa, et cetera. Te tang kumta hi, khublei shibun. Wat klet ban subscribe. Ma, bye. Ngin sa pat ha next video.